Hallelujah, yero yo try. Nga ai ku blai EP, you way boy baro, haga kerteng ka baem, ka badan bor ka jong try jingi, bolong u Jesus Christ. Balai bo try, uslam ban pen kia ke jingpang jingstom, ke bate ke bakom ke da khotmet ka jong pi. Ye ka bangi ina pedeng jong pi, ki ba komen ha ki video ka bangi duai. Don na pedeng pi ba pang ba shitom. Pisngau jinjar, ika jingpang kebadan dekat map jong pi. Pisngau kuslai, ke jingpang jingstom, kebadan hakai kasam ke jong pi. Pila duai, hau blai, pila pan no blai, ke jingpan kia, pim yok pediang, pim kia. Te balai bo try, uslam ban pen kia, ya ke jingpang jingstom, kebadan hakai kasam ke jong pi. Ngakwa ban ong ye pi. Ublai jungi ulong babha, ublai jungi ulong bakoi, ublai jungi ulong bahak. Ublai jungi hau ke bangi duai. Uyok sengiau yang ni, usyak skor yang ni. Te balai bo try uslam ban kia, ye pi balai bo try uslam ban lek ki kambak haka jing em ga jong pi. Ublai jungi uyit ye ka dok not ka baningkang. Utry uyit ye ka dok not ka jonga ka jong pi ka baningkang. Tengah ong ye pi haka ni ka por ba menta. Ketien jong blai ka ong kum ne yang ni snap ngan pulih kata kade naka gospel jong Lukas Henry ulong kada khat ka basau pheu reu pila ban pulih ha kana ka por ketien jong blai ka angkum ne Henry balai pi khat yanga atrai bat pimle penban ya ki ai ru ki banga ong ya pi kini ketien ke jong blai Quran yang kini ki ketien bo Jesu Quran yang kini ki ketien ke bo blai Quran yang ublai ong yang balai ba pikot yang atrai penban pimle ya ki ai ru ki banga ong ya pi namar ngi ki breu bonsin ngi pang ngi shitom ngi khot yo blai ablai pen khia yang ni blai weng ge jingpang jongi try pelai ngi ge jingpang tang kata ke bangi pan no blai Ublai tip te ka dok not jongi ku meneng ong pi. Ublai yu i te ka dok not jongi. Utra yu i shibu yu i ba pi pimpat syam ka jingkala bamot. Uyai ap ye fi. Lano pin syam ni kata ka jingkala bamot. Dengan om perslam nga syu ong pi kum ne. Habangi wan hau try. Wan da kata ka bangi i la de. Lada pi i la de pidang sa ka pop. Lada piu la de pimpat kala bamot. Lada piu la de baka jingem jong pidang jingi ke jing snyo ba bar thai. Pidang pen snyo si yo blai. Pidang rengkang yo blai. Ha ka ne ka por wan da ka ne ka dok not. Wan da ka ne ka dok not khamat jo blai. Ong try nga wan na khamat jo blai. Da ka dok not ka jo. Metip iga jingem jo. Shisha ngalong undang pop. Nganang le ka pop ong try ngala kaloi ban kala bamot map neng kong ki pop jonga map neng kong ka jing rengkang ki jonga map neng kong ka jing palat ki jonga map ye ka de ka jing em ka bangala penmong ye me ye ka bangala pen sngau si ya me map ye nga Jesus but one how Jesus da kum ne one how Jesus da kum ne da kata ka dok not jong da kata ka mensim ka jong pi ka barai bat ka bakot chimon ong try Jesu pen kia ikan ka mat jonga ngala rai bat ngala kut jingmot ban syakri tang ya mehi ban i ya me ban kok ngo ya me ban le i kata ka memon ka jing em ka jonga Jesu ngatip ba me ublai ubadap deka jing isnai yang daka taka donut ko pisngong tu kolong pinwan hok blai pisngong tu pidon haki kejat ke jong Jesu wan daka taka mensim ko pisngong tu ba pidon haki kejat jong Jesu wan daka taka donut ke ba tut syo blai wan daka taka mensim ke ba tek syo blai on pila duai ko kata ngaong ipi kai ka bamla ho blai jong hato try mla pen kia fi pi wan kum kata ka jing kadon ka bor ho try
Ringkat kata kau pila ai tilut. Ringkat kata kau pila tek kadonut syok belai. Ringkat kata kau jengem kau pila ai syok belai. Ringkat kata kau pila ngais kam ho belai. Ong belai. Le pidon kata kau jengem. Tangkat sumbai tersu. Yo lum pi ong kan riak no. Ke jingpang barok ken han. On the P1 kom kata ka jing em ho blay. Blay ong yang ai pi. Blay un kren la map pi. Si sen mo troy la map. Ki jing pang ki hap hi ki lek no. Hawa pila rai pila kon jing mot ban shakri yo blay. Troy ai pi kemet ba kia ba koy. Blay nga ong pi kum ta. Namar ngamat ni la de. On dengan la rai ban shekrio trai. On dengan la kot jimut ban shekrio blai. Sisa ngayok kemet bakia bakoi. Ngadon kemet ke bakia bakoi haga jing isnai ke jong blai. Trai ker kui nga ngayok kemet bakia bakoi ngayok lai luit ban shekrio trai. Ngakwa ban ong ipir. Jadi pikir rai ban shekrio blai. Kirai kot jingmut ban buat yo jisu. Ban kok ngok yo blai ban persngau bahaya yo blai. Pitip na. Trai ker kui fi. Ai kemet bakia bakoi fi. Pin im hakamon ka jong blai. Hakan ke por ka ban ong pi. Ka ban tuai mata ka jong pi. Hakan ke por ka bakanta. Hakan ku ka jaka ka fidan. Ngam tip hang no fidan. Hari lang ba ka ke video try pani kendo ingi. Lang ba ka ke video try ngiyok ban ye kran bat pi. Ngiyok ban wan hapdeng jong pi. Kani ka lat bo try ai. Singo ba syong jika syong jong pi. Pendam hajing dua han ke por. Dan dua na Tunya dua minta jumpi. Ablay jonga. Hagis la kejat ke bakut bekantang jemenga penrit ilade. Nyewana khamat jome. Melong jisu. Ublay jonga. Unong penkia ekamet. Unong penkia ekamet siu. Unong yarap ya kita ke balasakam. Unong yarap ko try. Yangi ablay be kum gejing tau gejing pelong jome. Try la dingi telhat me yarap ini. Try la dingi sakama me wat lagi. Me isnai ki breu ba pop yo nang pop. Me isnai ki bala jot ki bala ram. Me long blay ubadap de jing isnai badap de jing Me long blay ba map ya barok ko tra. Jisu ka jing pang ka jing stom ka batek ka ba kom ka khat mat ka jing. Hagan ka kenta tap de ka snam ka jame ka blay jona. A Jisu ba me tip ka donot me tip ka men sen ka jong. Ya ke ai ke bekila roi ke la kot jing ban shekri me. Ke la penbet la ka dok not ke la penbet ka jing em. Ke ka jing pang ka jing stom ke ban khot met jing ha ka ne kenta. Nga duai ko try. Ha ke kerteng jema jisu ble jing banana srat ke duai. Nga bedok ka jing pang. Nga bedok ka stom na khot met jing. Ke like dok kom ne. Hallelujah. Ha ke kerteng jeng jisu. Ke nam dan bor bani la persyap. Ke don ka bor ha ke kerteng jisu. Kadang kesing pengkek agak kerteng jisu. Kadang kesing pelat agak kerteng jauh jisu. Belai juga bernasrat. Agak kerteng ke embat. Agak kerteng ke dan ke power. Hallelujah. Try jisu biar. Kila pediang ke pengkek jauh mehak kena kenta. Kila kiak keran kau try. Kerku belai ki kopa. Kerteng jisu lipat. Amen. Dah kata kau pingat. Try lah pengkek ibi. Kiak keran. Nado mentah. Kau jingmut ban syekri. God jingmut ban buat yo blai. God jingmut ban persingau bahaya blai. God jingmut ban iam hakamon ke jong trai. Ublai ban kar khoi pi nam ta ka